Chipra Tent House, ban pynriam ïa ki ïing jingkhawai, ban pynbang ïa ka sound ha ka shad karwai, bad shibun ki tiar ngi ai wai. Phone sha ngi ha u number 9436988503. Chipra Tent House. To, ka poi na chan jingshisha ka ïoh ïa ka buk siar ka phai ka gol, ba ka jingmiss noh ïa ka penalty. To, ïa ka kyrmen ba ka sa pynphai. Ka jingïalehkai football ha Mawlasnai ïa kaba la pynlong na ka bynta ban pynsah nam ïa u nongïalam saiñ pyrthei barim jong ka jylla ba la bam kwai ha dwar U Blei, kata ïa u Bah E K Mawlong, ka la nang jam shuh shuh shakhmat, ha kaba mynta ka sngi ruh la pynlong ïa katei ka jingïalehkai ha madan Mawlasnai, ha kaba ka Ri Bhoi United FC ka la ïakhun pyrshah ïa ka Nongthymmai FC Shillong. Wat la ka jingïalehkai ka la long kaba ïakhaid bha hapdeng jong kitei ki artylli kynhun, hynrei ha kaba kut jong ka jingïalehkai, ka Nongthymmai FC Shillong ka la pynrem noh ïa ka Ri Bhoi United FC da 2 kol la 1 kol. La nang lah ruh ban sakhi ïa ka jingwan poi jong ki nongkyrshan jong kitei ki artylli kynhun ha madan Mawlasnai, ha kaba ki nongkyrshan jong ka Nongthymmai FC Shillong ki la wanrah da ka ksing ka bom ban tem hapoh madan. To, ka poi na chan jingshisha ka ïoh ïa ka buk siar ka phai ka gol. Ïa di scratch, biri hangto. Ka long kaba lah, kham kynriah, kham shadien, namar ba ka dei ka jaka shong jong ki substitute, ka kaba burom lem mo, kham shadien. Jingïalehkai ba la poi sha ba kut, ha kaba ka Nongthymmai Sport Club ka la ïoh ban tam 1 gol 2 la 1. Te khublei shibun ïa baroh artylli ki team ba la ïalehkai bha. Khamtam lei ïa ka Ri Bhoi United kaba la pyni sha ïa kata ka sap ïalehkai. Wat la da khlem lah ban pynphai ïa ka gol, hynrei shibun tylli ki jingïalehkai ki la ïoh ban phai. Nalor ki paidbah kiba bun ha kane ka sngi, la wan ruh ban sakhi ïa kane ka jingïalehkai da ki nongïalam jong ka seng FKJGP North Khasi Hills District, kiba kynthup ïa u Bah Louis Star Lyngdoh uba dei u President, u Bah Shanlang Diengdoh uba dei u Secretary, lem bad kiwei kiwei ki dkhot jong kane ka seng, ha ka jingïadon lang ruh jong ki nongïalam jong ka Mawlasnai Sports Association, lem bad kiwei kiwei. Ïa i President jong ka FKJGP North Khasi Hills, i Bah Louis Star Lyngdoh, ba la wan poi ha kane ka jaka. Ngi pdiang sngewbha ïa ki bah sha kane ka tournament ka jong ngi, ba ngi pynlong ba pynsakhi. Nga kaba nyngkong nga kwah ban kren haba ïadei football. Kumba phi tip hi, ka football hi ka dei kawei ka game jingïalehkai kaba baroh khoit ki tip ha ka ri bad ha ka pyrthei hi baroh kawei, kaba baroh khoit ki ïa sngewtynnat ïa ka football. Naduh ki kynthei ki khynnah, ki riew rangbah, ki bynkuh, kiba matlah, kiba matbei, ki tymmen ki kro, kiba matlah ruh, lada kim ïohi ïa ka jingïalehkai ruh, hynrei ki ïohsngew ïa ka score, ki da kylli mano ba jop, mano ba rem, bad mano ba ïalehkai. Te ka dei kata kawei kaba kum ki riew kiba don ïa ka dkhot met, kaba don ïa ka dkhot met kaba duna, ki don ïa kata ka jingsngewtynnat haba ïadei bad ka football. Kaba ar, nga kwah ban kren na bynta jong kine ki players, bad ym dei ïa ki players, bad ïa ki baroh lang kiba la ïadon ha kane ka madan, kaba ngi man ka por na kawei ka por sha kawei ka por ngi shu ïakren haba ïadei bad kine ki khun kiba pynbam duh ïa ka imlang sahlang, ïa ka kur ka jait, bad ïa ka jylla hi baroh kawei. Kata ka dei, nga sngew ban ong kine ki lai tylli ki bynta kiba ngi baroh khoit ngi tip ïa ka jingsniew jong u kum drok, kiad bad kynja. Nga sngew ban ong ba kum ki players kiba don ïa kata sport spirit, kin hap ban ker rai ïa na dang haba ïadei bad kine ki lai tylli ki bynta, ki jingdih kiba pynbait, kiba lah ban ïalam bakla ïa ka jingim jong phi ki players. Bad ym dei tang jong phi ki players, hynrei jong ngi ki paidbah lang ki baroh kawei. Namar ba lah ban ong ba na kawei ka por sha kawei ka por, hapoh ka state ka jong ngi, ngi shem jingeh ban tackle ïa une u drok. Wat na ka liang jong ka state government ruh ka la pyrshang hi ban leh shitom. Hynrei hato mynta mynne, katba na ka liang jong ka government ka dang trei shitom, hynrei ngi i pynban ka dang jlei hapoh ka jylla ka jong ngi. Te nga sngew ban ong ba paidbah, ki samla, shisien ba ki la kyrni ïa kine ki jingdih kiba pynbait, nga sngew ba kin ym lah shuh ban poi sha kano kano ka thong kaba kaei kaba ki thmu. Kata ka dei kawei kaba nga sngew ban pynsngew ïa phi kum ki paidbah bad ki player kiba kumjuh. Nangta shuh shuh kaba ar nga kwah ban kren haba ïadei bad ki players kiba nga sngew ban ong ba ka football hi kumba long mynta ka dei kawei na ka lad ai kam ai jam na bynta ki khun samla jong ka dong ka thaiñ, jong ka jylla bad ka ri bad kumjuh ha ka pyrthei hi baroh kawei. Namar ba lah ban ong ba ki bun hi ki samla kiba kyrduh kam kyrduh jam lyngba ka football ki dang lah ban ïoh kam malu mala. Namar ba kumba ngi shu pynkynmaw ba na ka liang jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People ha ki snem kiba la dep ngi la buh ïa kawei ka rally kaba heh bha haba ïadei bad ka unemployment problem hapoh ka state ka jong ngi, kaba na ka por sha ka por ba ka state government kam lah ban leh ei na bynta ki khun samla jong ngi kiba la nang, kiba la stad, kiba la dep ïa ki degree bapher bapher, kiba la dep doctorate, hynrei kim ïoh ïa ki kam sorkar. Dei namar kata ka government jingshisha ka la dei ban thaw da ki lad ki buit kumno ban ai kam ai jam ïa ki khun samla kiba la nang mar slap hapoh ka Bri Mawtrem. Te kaba lai bad kaba khadduh nga kwah ban pynsngew hi ha kane ka por. Kaba lai bad kaba khadduh nga kwah ban pynsngew hi ha kane ka por ka dei na bynta ki players kiba ïalehkai ha kane ka nohphai sngi, ba ha ka jingïalehkai hi ka don, ki don kiba rem bad ki don kiba shah rem. Namar bunsien ngi shah pyndonkam ïa ka ktien kaba kiba jop bad kiba shah jop. Nga sngew ban ong ba ha kane ka por, namar ba ka dei ka pre-quarter final, nga sngew ban ong ba kiba jop bad kiba shah rem. Namar kiba jop ki lah ban continue pyn ha ka next game, bad kiba shah rem kin ym ïoh shuh ban continue ha ka game kaban sa wan ha kane ka tournament, ka E.K. Mawlong Memorial Trophy Tournament, ka football tournament 2023-2024.